parlok ha kawan kong gi pan pau gi songo yo bele trai karat ha ka ba sai sian pat wala penesiam yang ye phi pat kom juru yang gi pai pai we ti ayu singin ong kane ke cinglap kalapan sosi kapan ketang syayangi ha kaba iwe I samla ha kaba iyo kat kum ke jingong jong ipa jong itip I letre I poi sya kata jaga kaba shong tagi besen de shong mono umla bantip ne tagi thlen bat menta ilayo pat ke jingpang ha kaba kikti kijat ki snap sni do jong I kilalong kum ki snap pesen kum tu abat kar kompet kar kom jungo ka jungi ye ki bru long thik kum ta kum bala batai dai pa jong I bating na karpat ye ki para khasi ki jong I ki basong ki basa shaka dong ka thamri boy kham tam ki bas shong basa shi ki than dong po sko phao let pet let jungo ye ki pan ai ban siam lam ye ni samla I balong kum man ni para I jong pi pa ba khnang ba in yo byang ye ta ki chim ka bai I long kom man shawat kham tam ba I mi pa I ba I mei jong ni samla kin yo byang pat ye ka ta ki ching ka man so phali ai ban siam let bo jing doi la di phelap ye kar shan lem ye ki parlok khuble shibon khuble sha jar mo te pa yen ha kaman kong ngi pan pau gi songo yu blei wala pan poi ngi ha kne ka yeng ka sem ku jong phi te na du ka sien ga bang la yo pan ya kan fon bat phi phi lai tho yang ngi ta ga jing sham ha ka bai dei mi ni khon bai ji jong phi te kum ba ong la don ngi bai tho ba dei ba I lek tre lek ta ha ka ta ga chaka ka we ka ba chaka ka ong no ba shong thlen de kum do de ong ki brio tingin ba ling ba kani ki wan ke chongi ngim dei chu tong bangin yo sko de ki brio re dalade ha pini thu shaki pai ba la ban ki so sne ha ka ba phi thu ba wat ki ti ki chat chong iru ha ki la kho long thek kum ki snap besen te karo kompet kar kom jugo ka chong I ye ki brio ka wan ha ka ta ka dor kum ba lai thu da ba phi bat ki don ki ba thu ka to kan ne te pa ye ha ki cholong tamben ha ki cholong rang ba phi wat ki lat kelti ha pan wara pat ka jing kemen ya ka yeng ka sam ya ka jing em jong ko khon kuma pi ong ngam dei bang pan ro ya la ka jong ko khon ha re ka dei ka khana ka ba long lem kum ki wei kam sham don ko do ka jing le tam hang ne hang tai ha re ngim tip ka ni ka ba wan ja ya ka yeng ka sam tip pa ye ngin paling bang ni ki wan ka jong I ki pa pa ken bu jing dwai lem kham tam gi na kar pa di tu ki pre ki ba la pan dwai ki ba don ka bor jing dwai ka ba khlain lan ni ki ba la pan sumar khasi lan ni ki no ki ba I lam ye ki ching pang ki jong ini kong hadien bai pa ye la de pan ye tho ta so ba sa phone chang ye la ne wan pet lem ha ka ne ki snong ba ye ki jong pi te pa ye hangim ko an pun ne ngim ko an pun tin shu ngi nge ba ki pa hi ki ko an yo so hi na phi utrai ya ka e ka pa phe phin ne tho to pa ye to se shu thu phi ngi ya ta ka jing sham jong phi kom ka yeng ka sam bat ya ka jing ja yi ni khon ni jong phi Haus de maraja rapeu kadang li school hang ne mangalek kaya lek kelas 3 Teu headmaster tu madagawan school hang ne ngin kan tiu na siya kelas 9 hap deng jong ka lockdown ka pas ya kelas 8 wong headmaster te kaung badu bohe ya ka demo ngalai pui kha chong riết ba deng ro lek pui kha sa chilong te dalai school mengibro argut email temen ipar temen mentala ro snem ipai klem la chu ban lek bala ban lek tri kam la chong ro dengan song nong ngai ying ngai lek school chu mon bo ong ka ne ka khun wat lek ong kum ta ngau pa nga ong kum ta la da phidang mon hi ban lek te ngin ya tre chi to la pin pas thang ka matric lu long hi em ngom tre lek chu te nan du ka ta ka por kadang nang ban ya kren kentin ngat ar kentin salang khalum salang kha pan thoru sai le ra dang khani hi ka yat ka yang na pan thor ni na lang khalum ru ha ka ta ka por di nem ar phu he thêm nó lọc biểu ý
kajak sano salo dapik kali yang beri ngolah le cai long iba sambit bah ke menteri ban kata oh te ka tre ka ta de ban ya ga kemi te ar syam de ban penro ya ga jom ga kun ka spit bah ka kum tre kam yin la ga tre ga no gi kam tre lang kha ka ka tip lạnh ban batai để nó đủ tàu xem để cái tin của bà khăn đủ cái人nhà si teng dùng arpui là đang ngắm bạc lah để cái này cầm tre sum rồi kor udon hayin và riu si cái klem sajjan cái klem pelajan để hatom nama youtube rem sama iuli re merdem berdijan kini ngalah kedang khăn đụng tin keren yang ngau kupa nadu nang ta krem keren su hadu mentah ti kan ni ka bayo jing pang ma i yo ha e kata ka ba ong ti pa hang no thai jo de kata ka ba ka her sarniu ni yo arniu tau sen no klen te don ki bong tip ka de ki jong no ka la ji ka jong no ha ka jong ba de layo gataro ki ba ong kum taru dan nong so no klen wong tau briu banang tu hi jaka trai kala le bakla le yu jaka baki bret je gataro kim kwa ban pan phai kim kwa ban ye le dusmon tharai te la da phi kwa ban pan de bi ta te wan ra kita ki jing sakam baro ngatip menga ulan de pan le dang jubor te haus nem aku ar ni im tang ke jing duai di babon wan duai ha ying ru ki don ki banang ne national to kan kenik tin de piet mo te halor kini ki ba kho kini ki jat kum ba ong pi ra long kum ki ba kho lor ki snap percent ku ba pi pan pau pi te halor kini ki dakishin pat pi i kum no pan ma pi pat cái cũng tai rồi sai hơi đung cái lông ngộ cái lam la poi per khat em ngọ poi per khat su kanir ga jinja arsnem hadin hau ar pulai sai i banang ni na ga kejap kadiang ga jong ka i kum ba mi persen gum tu i barit bah te nang ta kasa sip kasa kho kum tai te gi kho tang kita gi sni stang dia na ko bapa ki domet ki kat coba batai beriu por bangio pisang ni heru bot lai hospital la ga jing duai ki ong ogani te kata ka jajing pang hab le sekita gi ja ki start ki war ki kuno ki bagi khot handai thai la persang sataru kumju i mat ro tang khandiar ro ga jing jam long kum bekeren krem akor pankana penji apo jangkup apo patulun abayam tanggata ya te ta ke ona ke ga daw ba ba perlong ba di pi ba fin fun di gipan ni kwa ba nagaliang jong ga yin hi baro ga we la slam henre nyim yo ga nombar pun no pi ni kwa ke ban yo ga jing duai naga pergi naga lagi pajba gano lagi pajba nang no te sneu bha pawan kai se ying jong ni ma kini yo penlaj gano sa baro go we ri kasi bakin yo i bakin ya duai lem nagi ying gisem nagi ying mane gano ke jaka ga baki don tangga tahi ni kwa ngau gum ta ke to ngan persang yo ai kan du ban ma phi kum ne ta te habangi sngap ye kita kijing mo kumba phi phi lali sumar ga leng habangi sngap ye kata kijing batai chung gi berngim so pi phang shu mo ma kando ga badai kando ga balai te le ke ka bangi tip ka long ba ni tip tang ga ni ga wei ga long ba tang hu le ba tip ye gi sha ba ro te ma mi so tanat ban ye kandu ye phi kumba ngi le tho ye phi nadu ko bangi karan phone ngi te ngi gi bre gi ba dok kum bai long lem no phi ki sham hala ga jong ching sham han rei ngi tip tang ga de ko wei ba uble utron tar kat pat phi kum ko ying ka sem ban ngi ru ha ban gi na kar pa ti ki pa ki pa i ye ga ni ko video
Sngoba ban bo jing duai lem nam ta kan de yeng ke sem ke jung ima ban ngi kar pat kham tam bi tu ibrio ki ba klan ke bor ke jing duai ban wan ye kendo lem ye ima po kan de yeng ke sem pat ban ya rap lem ye khon ju ima ban duai ben ma yo biang ye le jung khon ni be ye kum ban long ha ki por ki ba ban shua ha shua kan de jing ja kata ka long ha ki arajar arpho sharum gin ong no te ma ngim tip kai ka ban long ke nei ka ban ja dang ni shakaman hari shania ha ki alam ku jong blei bat kumba ngi ju ong ba kumba ublei ujule ki kamba ublei upan khia ki papang ni bistom ublei la pen khie pat ya kita ki ba la thia ha ki jing thia par ngi ju saki na ku yo por sha ku ki kamba ki jong blei nget kimba kumba phila it bat par min sim nadu mata kato kanis dem ngai pa ublei un chupap no ke ki jing duai ki jong pi la kan long ha kan do ko penta kan do ko lenti bat ba ublei un pen i ken kanu kita kalian tiga bagi dia pensiap kinu kita ki doktor ki bagi dia penya kanu kinu kita ki pergi pala pen sumar apa kita kar pat kham tapi ki pat ba bagi dia pen saprang lem dia kani video khanang ba ima in yo no ya lai join khon ba ye ngi so san nei ha bagi pergi ya tho badli se kani ka sien ka bani kong ka bagi lap ma ba kan don kum kani ching pangi khon jong phi kum ba kita ki pergi ba ya tho ni ki ong ba public san nei ka snap kti ka snap jat ke jong i la kho kum ki snap persen kum ma phir la pan pau pat kar kom pet kar kom jungo ka jong i ki pre ru kai srem kum ba le lem ki persen kim de ba ki kran ben hari ki tho ya kai ka ba ki lap ya kai ka ba ki sham kum da ngi don kam ban pala jem bi ni khon jong phi ra kar pa de ki pa pa poro par wan pe lem ye ni hi khon ju ma ha po ka de ki snong bu e ka de ki snong ka do ba gi na kar pat kham ta mi ka bu jing doi ban phone lem shi ma la ne phila ban wa kan do dai ra kon pe lem ka yeng ka sam gi ba pli hagi jelong teman hagi jelong rang ba om don shu ba bala bas ngi ye ka sam kila shu it ben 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 besiam hau blei long kat pa long cha kat pa ja te ma ngi tip shibur ki je kanu shibur ki jing e hare ngi tip pa ublei dalam derkat pat pi kom ka yeng ka sam baru Allah tiga tahun ral kantor kom ni jan ral kantor kom lagi Hasyo abi insan long kum de PE em de ki PE yo in em ki dak shen ki ba PE kan san mi ba long kum de setang kata ke bakal ngam tre su beli school don su buat saya gadu tang tai ba tang ka kan tien do ba om ba sum kan ni te la lungo kam ju sum kam ju sai ki yan ki ne plaru hadun ri ni klem planjai ka klem ya bujili jai dah tom semua itu merum semua rendam semua iuli rega beriu ngalah kedang sang kata getin kan kadang makala di bunai Julai jong arpue ta ne le kum de shibon ma ya ka por ka chong phi thai Hiteng mit kemut kalangki seni itu kahap ke jan seni ke poi satai san hiusin ha ke simin ngawan pe kalau yo thia man tala si benai top ka ada afsan senam de ka fu fu benai yu ka benai jun khat we tadi benai jun te ma wat tang ne ka yeng bo pli chong phi tang ka lai tu pli phim don te nge ba ki pa ba ke le so lo de ke ba phi phi tho te ma na ka le ko jung yer ngin ali phai no ngim dan e wi na e phi an re shim tang ini kum ka dak ka ba ngi dalam dar khat ba ka yeng ka san ki chong phi beli si hajar ngo to ko beli don rangkat hagi kam jong pi ha ba pi ai chen serum man le kimi ye ki baru ko menjajing pang ki badon he ne ko pertis ni ki jong ni ko bakum man ta de beli undang ker khu ye pi ngim don ni e ban ai na ka liang ka ying ka e ru ngim don su te ma ko beli shibon ne ko por ka chong phi ngir la miet ha beli phai no te kumba pi ke baro ka bangile kam de ki chingla ka chungi ka de ki chingla ka chung play ling bagi pai ba pi e kum bangila ongi pai ba wan pe lem yini kong kong i la yo shisha ye ki ching pang ka ba
kapa le sema kumbang dei tama phi ba ong mangar ong kadege jing pang kapa khamplan de ki wei pan te khuble shibon uble kar khuye phi uble kar khuye kong ru te khuble shibon mai phi ta khuble shibon ma jam lama